Ha ka janmiet 1 tarik u Jylliew 2023, kumba ha ka por 7:30, ki pulit ki la ïoh pdiang jingpyntip na u Secretary ka Dorbar Shnong Risa Colony ba ki don ki briew kiba thombor ïa kawei ka khynnah kynthei ha kawei ka khlaw ha katei ka shnong. Mar mar ki pulit ka Laitumkhrah Police Station ki la mareh sha katei ka jaka bad lap ba kawei ka samla kynthei kaba dang hapoh ka 18 snem ka rta lem bad uwei u samla 18 snem ka rta, ha ka jingleit kai janmiet ka jong ki sha katei ka khlaw, ki la shah thombor ha lai ngut ki samla shynrang. Shuh shuh la ong ba kitei ki lai ngut ki la wad daw ïa kitei ki shijur ba ki wan shang sha katei ka khlaw bad dawa ruh na ki ba ki dei ban siew ïa ka kuna. Ar ngut ki la ktah kti ïa utei u samla bad uwei pat u don bad katei ka khynnah kynthei. Utei u samla u la kyrpad ïa kitei ki lai ngut ban pyllait ïa katei ka kynthei, hynrei kim sngap satia bad pynbor ïa ki baroh ar ngut ban law lyngkhuid bad shim lut ïa ki tiar ki tar ki jong ki. Une u samla u la lait phet da ka sait bad ïoh ban leit pan jingïarap na ki ïing briew ha katei ka shnong. Ïa katei ka jingjia la register mukotduma katkum ka kyndon ka Protection of Children from Sexual Offence POCSO Act bad ha ka 7 tarik u Jylliew 2023, ki pulit ki la kem ïa ar ngut kitei ki briew katba ïa uwei pat kim pat ïoh kem satia.